Khublei shibun. Nga kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka por ba dei tang ka party VPP bad dei tang i Dr. Batskhem iba tip kham bha ïa kiei kiei baroh kito kiba nga la jer mynta. Namar kata ka daw ngi wan sha ki shnong ki thaw ki jong phi, ym tang ban pynpan ïa ka jingkyrshan na phi, ne kajuh ka por ruh ban pynskhem ïa kaei kaba ki paidbah jong kane ka ri ka jong ngi. Phi ai ka jingkyrshan ïa ka party Prah ha ka election MP ha u snem 2024. Phi la pynskhem ïa kata ka jingïeit ïa kane ka party ka jong ngi ruh sa ha ka election MDC kaba la dep. Ba ngi ngeit skhem ruh, ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ki paidbah jong kane ka ri ka jong ngi ruh ha kane ka kynti kaba mynta, ynda ka election jong ka ri India ka la pynbna ïa ka tarik lane ïa u bnai ban pynlong ïa ka election MP ruh, ngin leit da kajuh ka jingmut, ngin leit da kajuh ka jingsngewskhem, bad ngin leit da kajuh ka mynsiem ka jingïeit ïa kane ka party ban ai ka jingkyrshan bad ban thep ïa ka vote ka jong ngi ha ka symbol ka jong u Prah. Ngi la leit kylleng kylleng jong kane ka ri ka jong ngi. Ngi la sngew ba kiba bun ki paidbah ki la ong, o lada ym leit kan pass shuh ruh, ka party VPP kan jop biang ïa kane ka election MP kaba mynta. Ka daw ka long ba kiba bun ki paidbah ki dang sngew ïeit, ki dang sngew myllung ïa ka jingshakri jong i Dr. Ricky Syngkon. Kiba bun ki paidbah ki dang kwah ban bteng ïa ka jingkyrshan, ki dang kynmaw ïa ka jingkren jong i Dr. Ricky, ki dang kynmaw ïa ka jingleh rit ka jong i, ki dang kynmaw ïa ka jingkren ka jong i hangtei hapoh Parliament. Ki la ong la jop suk phi Bah Powell na ka Malik Canvas. Hynrei kum u MDC jong phi, kum ka party hangne hapoh Mawthadraishan bad kum ka party hi baroh kawei, ngi ong ba ngim dei ban leh khlem akor ïa kaei kaba ki paidbah ki la ai ka jingïeit, ïa kaei kaba ki paidbah ki la ai ka jingkyrshan. Kam dei ba ngi shu shong tang ha ïing lane ba ngi shu kren lyngba ki YouTube ka la biang. Ka dei ïa ngi ba ngin wan sha ki shnong ki thaw ban ïakynduh ïa ki paidbah nongshong shnong, ban ïakynduh ïa ki paidbah, ki riew rangbah, ki longkmie, ki khun samla shynrang bad kynthei, kiba la trei bor met bad mynsiem, kiba la trei shitom ban pynjop ïa ka party ka jong ngi. Ngi la ong ba ngin leit sha ki shnong ki thaw ban ïakynduh ïa kine ki nongkyrshan ki jong ngi bad kumjuh ruh ïa ki paidbah nongshong shnong, ban ïakynduh ïa ki ban pan sa shisien, ban ïakynduh markhmat ban pan biang sa shisien ïa kane ka jingkyrshan. Ma ngi ruh kum ki nongïatrei jong ka party hangne hapoh Mawthadraishan, ngi la shong meeting ha kine ki bnai kiba la dep bad ngi la buh ïa ki sngi ïa ki tarik ba ngin rung sha kylleng kylleng ki shnong kiba don hangne hapoh Mawthadraishan. Bad ngi la ong hi katba lah ngin rung lut sha baroh ki shnong kiba don hapoh kane ka Mawthadraishan constituency. Ha kine ki taïew ki bnai kiba la dep, ngi la dep ban wan sha ki shnong kiba don shapoh thaiñ Kynrut. Ngi la wan shapoh Mawsynram, shapoh Mawkathat. Mynta ngin rung sha kine ki shnong kiba don ki thaiñ Mariaw. Mynta ngin sa leit sha ki thaiñ ba don Mawiang bad kumta ter ter. Ka daw ka long namar ngi kwah ba ki paidbah ki jong ngi kin don kata ka jingsngewjan, ym tang ïa ngi ki nongïalam, hynrei kin don ka jingsngewjan ruh ïa kane ka party ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh ban ïoh ban ïathuh markhmat ïa phi shaphang une u candidate jong ngi, i Dr. Batskhem Myrboh. Shuh shuh ki paidbah, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u Dr. Batskhem Myrboh, ha ka rta kaba ngi lah ban ong, u dei tang u samla rangbah, hynrei u dei u briew uba ka ri India ka la ithuh bha ïa i. Ym dei ba i la pynlut ïa ka por ban long tang kum u nonghikai hangtei hapoh NEHU, hynrei ka ri India ka la ithuh ïa i. Na ka por sha ka por i la shah khot shatei shapoh Delhi bad sha kiwei pat ki bynta jong ka ri India ban leit ban ai jingkren, ban ïashim bynta ha ki seminar, ha ki workshop bad ha ki lympung kiba pher bapher, ban ai ïa ka jingkren bad kumjuh ruh ban ai ka jingshai ka jingsngewthuh ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi, ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah, ha kaba ïadei ruh bad ka ïoh ka kot jong ki paidbah, kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka saiñ hima sima kiba don ha kane ka ri India ka jong ngi.